Ngai khublei ya phi baro ki bapet hakan ka por lengba ka Good News TV jangka jeseng samla ka khasi jantia president sinat satni ya phi baro iwai pi iwai ka kerteng ka jong try paru nong pen emu ba it at jong yu Jesus Christ ngai ngo yo blei lengba ka ne ka por ngala ban ya syam ya phi bat kalong ka jingalam ka jong blei ka bangala ban yeng ha ka por ban sam ya ka ketien ka jong blei hapdeng jong phi ki para bangej beit ki para mensim ki bakhod gordor ka phang jong ka jeslok ka bangadan banwan ra hagan ka por kalong ka jingmap kapen khia ka jingmap kapen khia bat ngalashim ya ka nongrem na ga gospel ka jong Lukas ka lenong ka bakhat wei ka khat ka basau bat ki ketien ki jong blei ki ongkum ni tu map ru yangi ya ki pop jongi naba ngi hiru ngi map ya ki bala sniu yangi tu map ru yangi ya ki pop jongi naba ngi hiru ngi map ya ki bala sniu yangi ublen kerkhu ya ka jing puli bat ka basashkor ya ka ketien ka jong blei kani kalong shibenta ki para bangai bait ka jingduai ka bau jisu ulai kai ya ki senran men bauladan hagani ka perthai ka gospel ka jo Lukas klonong ka bakhat wei ka khat ka badningkong terter kayathu yangi ba kaladon ka wei ka por men ba bau jisu lawai ka jingduai ka jong bau wei ni ke senran om shamle yathu ka e ka kerteng ka jong Henry la ong ba wei ni kisenran ulawan shau Jisu pat ula ong hau Jisu ko try to hikai yangi ban duai kumbau Yohanes ro ulai kai yala kisenran jong u bat ngi aingo yo blei bau Jisu shamla ino yaki hangta Henry ula ya ka e ka baki don kam kajing duai ka dega jia slok baru blei kajing duai ka dega jia kren ka ba shimat baru blei ban nang ya kajing duai kam dei ka kam ka basuk kidan bon gi breu ki ba haba kimpat melin ban duai ki shem shitom ban penmi iki kentien kumno ban khat karpat yo blei bat ki senran ru ngi ngotho aga dega por ba kim nang ban duai na mar kim len ban duai bat haba kumta kilawan shau Jisu namar kitip baula ban yarap yaki Jisu lai kai yaki ya ka bangi yo ya ka ban duai haduk kini gisngi menta ka bangi ong ka jing duai utrai ki khna ki barit nado men ba danglung lahi kai ya ka jing duai ya ka ne ka jing duai ka jong utrai bat baro ya mangi khamtam e ki bangai nila lendat ya ka dega jingduai nadu ka wasdang hadu ka bakut
klem dan jing bakla. Bat ngis ngau tenat haba pai ban kmi ya kan ga jing doi trai. Bala kentup haka ya shibon ki ha i jing doi i balengkat. Ka jing doi ka jing pen kraw yo blai. Ka jing doi ya ka jing day ha ka jing bam bat ka kup ha ka jing im malagasmi. Ka jing day bat ka mensim ka jing im jong ka pop bat ka jing map bat ka jing lenti ka malagasmi. Kani ka bangala shim ya ka nongrim ha ka ka por ka long shipenta na kita ka jing doi. Ka bau jisu lai kai ya ka jing doi ya ka ban yo ya ka ma jing map bat ban ya map. Bat ka ka jing don kam ka bau breu udan kam ha bau im ha ka ne ka perthei. Ka bas ngusi ka long ba ha pangila nang ban dua ya ka jing doi trai. Bonsin ka jing doi ka jing ka long ka bangila la lendat kat hadu bangi kelet no i kitien shong i chong sbai. Kiba don haka, kiba khiathau, kiba don jingmot, kiba khot ya ka jing im jonga, kiba khot ya ka jing im jongi, bangin yai puson manla kasngi. Lingba ka ni ka por, ki paralok, kiba it, ki para mensim, kiba kodor, ki para bangait parok. Nakwa yangi ya ka bangin pai, siya ka ni ka kubor. Ka ay ka bau blay udan ban keren, yanga bat yapi. Kamat ka baningkong, Kibreu bat kapop. Kibreu bat kapop. Kibreu kilong ki jing thau ki bakerpang ki jong ublay ujongi haka perthei. Namar ong gaktin ka jong ublay bala thau ya ka dur ka jong ubreu seriem ya ublayhi. Ngin syam ya ka kitab Genesis kalanong baningkong garkhat ka baar pun riu. Bat ha kini kibreu ublay ula persat ya ka jing persat ka jing im bat kilalong ka mensim ba im ong ka kitab Genesis arle nongger khot ka banyo bat om tangkat ta ublay ula pen ko boru aki bakin long kinong sensyar ya ki ba ublay ula pelong hakane ka perthei Genesis kalau nong ka ban kongger khot ka bat pupra bat syu la yathu ingi ba kibreu haka ba benengkong kilalong kibakhoy. Kibreu haka ba menengkong kilalong kibakhoy. Genesis kalanong kabaar garkhat kabaar pusan. Kipara bangay biit, kipara mensim kibakodor. Kani ken kade katmay ka jing im ka jonga bat ka jongpi. Ne ka jing sedang ka jing im ka jonga bat ka jongpi. Haka ni ka perthei. Kilong shua jongi haba 4 ga gospel haka nega rilom kasi ba ka jongi. Ki ju hikai. Ya ka nega jikai nadu kulong kuma bat ki ai pateng la pateng. Ya kata ka jikai ban tip yo blay da ka babo iri kentin haba khot kerpat yo blay ban ong. Ko blay nong bo nong thao. Ko blay nong bo nong thao. Kabamut hi bakita ki long shua jongi ublay ula ai ki ya kata ka jing start kaba mayan kaba ublay ula penyo eki bakin tip bat itu ba ublay ubaki syakri ulang ublay ubala thau yaki kumta ki breu baro akadika perthei balik ne bayong ki ba syong hakari sak ngin hakari mingi baro ki de ki mati ki jong ublay jongi ki para bangait biit, ki para mensim ki bakodor. Ka jing jaklia, ya ki nrei lapen jaklia, ya kita ki jing tip ki jongi, syapang ublay. Ba ngilayo pateng na ki long shua ba na kaktin ka jong ublay, habalaya le yengi. Lani habala challenge singi daki weipat kirkom ki jikai, ki bala persyang ban prung, haka jing im jong abat jong pi. Don ki jikai ki baong ba ki breu ki mi no syri. Don patru ki baong ba ubreu ulong hi. But don shibun ki wei pat ki rukam ki jikai ki bala persyang ya ka ban wanra ban penbakla na taga jings kau thu ka ba janai bat ka mayan ka ba blei ula ai. Kini menta kilong
Kila pelong ru ya kibriu. Bakin snow kumba ublay umday ubasisya. Kini kila pelong ru ya kibriu bakin nut ru ban ong ba ublay umdan. Para bangit bait ki para mensim ke bakordor. Ka kuah baniat hu ya piru. Bakat kum kaktien ka jang ublay ka pop ha ka ba menengkong. Kamdan benta ARUM bat ubriu. Dai tat anda haba usai tanulawan bania syam bat kibriu. Baki ni kibriu kila pendam bat kila penkongu bania lek persya. Ya ka hukum ublay bat dai haduk kanika klip mat. Ba ya ka longrin yang ka jongki la sensyar da ka bor jong ka pop. Kila long ki bajaklia bat la penjengai ru ya ka jingedai jongki na ublay. Ki para mensim ki bakodor ki para bangait barok. Habang ya kren siapang ka pop na markata ke ka ni ka pop. Kabangi don ya kaban pai kerpang ngari ka por. Ka pop kadai ka jing palat hukum ni ka jing lek persya ya ka man bakhut ublay. Bat ka ni ka pop kala penjaklia bat kala tek merau ya kibriu barok. Bat don iweru imen sim ibalakha syagari ka perthai. Ki balak ban laj naga pop. Kaktien ublay kasam ka number ka basan puai ka khat ka basan ka yathu ingi kum ni ka ong. Hakmi la thau dur yang ha ka jingbam hok. Bat ha ka pop ka kemi jonga lapun yanga. Bat ha ka pop ka kemi jonga lapun yanga. Shushu aka shitish kinong rom gilano balay khat ka bishpo kapan scam yang ne daga ba ong. Don ubahok. Don uwairu. Ban pensisya ka ni ngakwa ban ong hapi hanga hangi. Bagin yit yala di lengbang ka ktin ka jau blay ka bangila ban syam. Haka ni ka shitish kinong rom gilano banyaw ka khat ka bakat kendai bat arpo ka ba ong kumni. Namar ya kata ka ba bha ya ka ba ngamon ngamle. Henry Pleng ya kata ka basniu ya ka ba ngamon ya kata ken ngale. Henry ladang ale ya kata ka ba ngahi ngamon. Dei syu mangawale kata. Henry kata ka pop ka ba syongsa apo ka ba syongsa hanga. Bat ki para bangait bait ki para mensim ki ba kodor ngatip scam ba barok ngin ya menjur ya ka ni ka jingshisha. Bahabang besar ya ki barok saudong jongi ngisyam katno baga ni ka pop kalawan ra ya ka jingbam sok ya ka jingbam shngan ha ka perthai ka bangisyong ngisa. Ki para mensim ki ba kodor ki para bangait barok. Wat leit perkhat bagi briu bat ka pop ka biang. Lani bangin ong ha ka tinang way ki briu bat ka pop kalong normal. Namar ka shiti syaki nong rum galunag ban riu dekat ka baar pulai ka ong kum ni. Namar ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap. Namar ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap. Bat ka ni ka jingyap ka bagaktiin ka jong blay ka kren kam kren syapang ka jingyap jong ka met ka baput. Henry ka day ka ta ka jingyap. Ka ba ka mensim jong ka bapop. On pensitom yaki jonom maka lawar ding ka babam julip. Banga bat mapi namar kata. Nginomla syuk ya gaban pelat ya ladi na uniu kencri jong ka pop balate ya ka jingim jong hapat jong pi. Bat day namar kata la ringi sngot hu katno ru ya ka ka bangitip ba kamlong ka bade yang iban le. Henry la ya lambat la te merawingi ban le kata ka bangiman. Namar up ka bor jaga pop kala te ya ka lolong ren yang ka jonga bat ka jongpi. Lemda don ka jirap ka kerpang ka jong blay. Ubala tahu yangi. Bat namar ka tangi don kam ya ka jing map bat ka jing pelai. Iway pa iway mensim iba kodor i don kam ya ka jing map bat ya ka jing pelai. Kenang bagin yo ya ka jing im. Ka benta ka baar.
ka jing don kam ya ka jing map utrai jisu haboi kai ki sunran ki jong shapang ka jing duai wan ra ru ya ka jing don kam ubriu ya ka jing map no play but ka ka jing don kam ka ba unum la ban yo nang no ru kak tin ka jong play Ezekiel khat pralanong ka khat ka ba arpho ka yathu but ka ong kum ni ka man sim ka ba laptop kata kaniap but ong kum ni shushu kak tin jong play ukhon un om kit ya ka jing bom hok ukpa lemne ukpa unom kit ya ka jing bom hok ukhon ka hok jong uba hok kan long halor jong uhi bat ka jing bom hok jong ubam man kan long halor jong uhi kani ka penpau yanga yangi iwei pe iwei ba mangi baro ngi hap ban ai jingkhen yala ka jong jing im hakamat jau blei ba ngi sngo thu ba nginom la da lele ru em ba daga bor brio bagin lait im ngi tip bat ngi sngo thu daga bor brio ka ne ka bor daga pop kanom la yangi ya ka bagin yak saj kanom la nganom pelong yangi bagin yo ka bor bagin yak saj bagin lait im ngi don kam yo blei trai Jesus Christ lawan khnang shikani ka prathei baun ba no yaki pop ki jonga pat jong pi so it yaki kantin ki jong Jesus ki bau ong hanga pa phi ya ka ka jing thmu ka ba lawan ya ka ban wat ya nga pa di phi ong kum ni unong to umwan Henry tang ba un yo to bat ba un yo penyap bat ba un yo penjot di nga ngalawan bakin yo ka jing im bakin yo kerhai ya karu nga ngalawan bakin yo ya ka jing im bakin yo kerhai ya karu Yones kalau nang bashipau kad khat ka bashipau don kam ningkong namar kata baki briu kin sno kendo yalaki jong ki kam baman ki jong ki yalaki jong ki pop ki jong ki kidai ya kaban sngoba be kin skosi ya ka kam snew ka bakil le persha iki para briu bat kumjuru yo blei ngakwa ban yathu ya phi ki para bangait be it bat ki para mensim ki ba kodor ya gani gajing shisha ba ka jinglong briu hi kalong ba u briu lene ka briu ki dan ya ka jinglong ka basarang ban pendem bat lele ban ong map ngala bakla kalong ka bat than ban ong map ngala bakla kalong ka bat than namar kata ngi syam ba wat la ula bakla usu pen kesan halagi jong jing bakla bat ngi i bala nang pensakama pen ban ya ka jing im jau tau breu ubam kwa ban pendem ngitip barok syapang wei ni kisenranu Jisu ba kertengu Judas Iskariot ba une haba ula de yau Jisu ukan rat jong u ula babi ula sngosi ya kita ki jingle jong u Henry syam lakla kabamut syam lapan map nau blei bat syam lawat ya ka jing suk lembat u bat haba ula yai pen yala de yala ka joga donut kata ka jing tip lem ka yak ta yu pen sgau Henry kata ka jing tip lem ka jo ka yai tendung yu mit bat sngi ba ula leng a kat adu bala poi uput bola pen kut no yala ka jong ka jing im ong ki kam ki apostol ka lenong ka baning kong ka khat ka ba khat pra ki para mensim ki ba kodor ki para bangit pe i nga sngau syap ting bayo ngi poi hadu uput lada ngim yo ya ga jesuk paru blei lada ngim penrit yala de bat pan map yala ke jangki pop akmat cha blei yo kalong ga jo kalenti ka bau Judas Iskariot ulayai kaspa ka kerdan ka nam ka buram kimla ban pelai im yangi daleli ruem bat day namar kata Jisu ikai bakat day ngi ban penrit yali de khamat joblei bat ban pan map yala ki jong ki pop ki jongi ki bangila le aga jingim so tenat ha bangi kan mau gan ka tien ka joblei ar chronicle nyola nong khat ka bakat sau ko lade ki briu jonga ya ki bala khat da ka kerteng jonga kin penrit yala de bat kin duai bat kin wat ya ka khamat jonga
Bat kin pai no na kelenti baman jongki. Kum ta tingan sngau na beneng. Bat ngan map yaki pop jongki. Bat ngan penkhia yaka ri jongki. Kataken kadai kabau play ukwa yanga bat yapi. Kabalai bat kabakat do. Kajing dawa ban yamap. Kajing dawa ban yamap. Kabas kau tenat sepanggan ni kajing dawa try kalong bangim day bangin long kiwa perkhat tang na kabanta kamento shimet. Lani la ban bu daga ketin nong way ka bangila ban ong bangim day ban long selfish. Bangin ong tang bangila map ba ublay ula map ingkela biang. Ujisu hikairu daga ba penbut na lor ka bangila pan ya ka jingduai ka jingmap daga ba ong na bangihiru ngila map ya barok kibale snew yangi. Da bangihiru ngila map ya barok kibale snew yangi. Bon sin ngi se yo sngo ba bat le si ru le si lak bandon kiba pendon kami gini ketien kiba ong. Map tinggal map. Henry sok kliang teu dangsa. Map tinggal map. Henry sok kliang teu dangsa. Kipara mensim kiba kodor kipara bangit barok. Kata ngakwa banyat hu yapi. Kamdai ka jing map kawau blay u dawa na ka jing im jong apat jongpi. Kamdai ka jing map ka basisha. Le singi kloy ban pendem ban penrit ya le dia khamat jong blay. Ban pan map namar ngi le singi ting bayong idu ya ka beneng. Henry ban ya sukpat bat kipar brio. Kalong ka basitom ban le haka jing im ka jong i wai biwai. Namar lesi ka daw kalong ka jing skawrem. Ni lesi ka la balong bangila ban skaw bangidu burom. Don bun kilong ying long sem. Kiba syutap et miau na jerang. Kiba ka lok bat ulok kia pen kibi syu persang ban syusyong jubor haga jo ketunom. Henry haga taka ying om don jing sok. Bon tang ka jing ya pen om don ka jing ya pendem mar keliang. Don ru kikon haka long ying. Kiba bat nut ya ka kemene ukpa. Wat haba kilapan map. Lesi ya ki jingle bakla ki jongki ya la ki jongki khon. Wat ka jinga dai para marjan marpa. Hasnong hathau. Haki jakat rei ki jongi. Bat wat haka balang ru. Ki don ki bakum kita. Dai namar kata mi bon ki jinga mai ki jinga nia ki jinga ice new ice me. Ki jing kren ben kren kho ki jinga peniap ki jinga snam. Bat bon ki bas new ki balang ngila banjer kerte. Ki para bangai beit ki para mensim ki bakodor. Ngimla ban laj na kita ki brio. Ki ba persang ban le sniwin. Ki ba temu ban peniap ru ya ka jingim ka jonga bat ka jongpi. Bat kata kadika perthei ka jongi ka ba ngi im. Henry utrai jong Jesus Christ. Habo ikai ya ka jingduai uikai ngi bangin map ya ki pop barok da ka bangi ngi map ya ki brio ki bale ya ka pop persya ingi. Kalong da shisha ka ba pen ban kamlong pat ka bamla banlong. Kalong ka ba Henry kamlong pat ka bamla banlong. Kadawa yang ngi bagin don ya ka mensim ka jing skawret. Ngi don kamban pan ya ka bor na ublay bangila banle. Kaktin ka jaw ublay ka yathu yang ngi. Bau jisu habau la syas din halor ka dingfna. Uong ya ki dikintin ki ba snaw it ki ba snaw tiang ki ba don bor ki ba dua ya kamat ukpa jong ubab neng uong. Kokpa to map ya ki nabakim tip ke bakile. Ko pa to map yaki nabakim tip ke bakile. Lukas arpulai lenong kadkhot kabalai pusau. Kaktin ka jong blay shushu aga gospel ka jong Matthias nre lenong kadkhot khat sau bat khat sad ko. Namar lada pi map yaki breu kirengkang jongki. Ukpa jongki oba beneng on map ru yapi. Henry lada pim map yaki breu kirengkang jongki.
Ukpa jong piru ono map ye ke rengkang jong pi. Kita kilong ke jing pen pau ke jong play. Ya ke jing im ha ke jing ede ke jongi malagasngi. Hatu ki para bangai piit ki para mensim ki bekodor. Ngidon mo ya ke jing sngau hun sngau suk. Da ka bangin ya ke jing e ka lenti ke jing im mangasngi. Da ka ba bunut bu syun ban ya ki para briu. Ngatip om barok ngin yo ya ka jing suk. Pun ngin don ya ka jing sngau. Baka mensim jongi galeng a. Ka mensim jongi kanum yo jing suk. Kan don hangi ka jing kordet. Bat kan yai bot yangi cunam. Ngidon kam namar kata ban ya map kena mangiru ngin yo diang ya ka jing map no blay ya ki pop ki jongi barok. O Bernard Meltzer uong. When you forgive, you in no way change the past, but you sure do change the future. Ngala persyang ban penkelah agak tien ka benges ngau thu pat pak kum ni. Habangi map kamdei bangi penkelah ya kata ka balalai. Henry da kata. Da ka ba pentikna ngi penbaha ya kaban sawan. Haba pi map kamdei ba pi penkela ya kata kabalalaj. Henry da ka ba tikna ngi penbaha ya kaban sawan. Ki para bangai beit ki para mensim ki bekodor. Kaperthei kabangi im. Kadap tang da ki jing song seir bat da ki jing ma sudah. Om don ka jing shingan kat sabangi lai. Wat halaki jong ki yeng ki sem ki jangi. Kadau barok kalong tang namar bangim don ya ka mensim ban ya map. Tang namar bangim don ya ka mensim ban penrit. Kajing map kadai ka jing kadai ka dawai ka ba penkhia. Kajing map kadai ka bor ka ba penkut. Kajing map kadai kajing kersyan ya kajing im jongi ya ka ban wanra ya kajing bah. Bat kadai ka neken kajing map ka ba utrai udawa nanga bat napi om tang bangin yo ya kajing esok baru play. Henry bangin yo ya kajing esok para beriu. Tungin duai namar kata ya kane kajing duai jong trai. Da ka bangin ken mau ya kajing dua ka jong u. Bangin pendapru ha kajing im jongi malagasngi. Doblen kerku ya kini kikdien ki bakut ki balayo ban bet agak por. Kalong kajing kersyan bat kajing alam ya kajing im jongi wei pi wei. Na ka banta ka buram ka jong u. Amen. Tungin ya duai. Toisnei ablay ya ka ba me ben kerku. Baki sembai kakdien jome ya ka balayo ban bet agak por. Kalong kajing yarap nak banta ke mensim barok. Bakin yo mat ya ke jing penkhia. Da ka baki yo diang ya ke jing map. Bat ki yo ru ya ke bor. Ya ke ban penrit ya la di hakmat jame. Ban ya map ru iwei ya iwei. Try haga bawai no ru jong ka ni ka por. Ngi kerpat ya me try pelaj no yang ida ke jing kerku jame. Ka jing ayai ka bedap biang ka jong try jing Jesus Christ. Kajing it ba kajang blay kupa. Lem ru bat kajing slok mensim khoj. Kijing kerku kajame laiway blay ki long ringkat lembat ka ni ka tien ka jame. Ringkat lembat ki mensim barok ki bios ngau ya ni ka kubor. Ringkat bat barok ru ki bangait ki bawat ya ka kemat jame. Haka ri bat ka lang ka perthai. Naduk menta bat halakarta. Amen.